Roll camera. Active sini yang bu Vivi. Roll camera. Pynar, pynar, sena. Dep te dor hi. Ini, boy. Ini, ini, ini. Ka kham nap sa ken hum. Lut. Ta. Roll camera. Action. Action, action apa? Action. Mar dok dia wik ha. Dok. Yu raja, sang na yu raja. Ini jauh bam nu. Dia om. Oh, sini om kis tang hap dap icha. Dikeriak, YouTube dikeriak. Am tu nuliak tu video ani tu. Dia tem ram tengah di video keriak. Itu action video tu dak bi kami tu yu bang mana? Yu bang mat tu, tu. Kate le yu bang itu. Am tu nuliak kate tu yu pikir sini nah ni. Kat tau lait nyong tang tu dok bru. Roll camera. Action. Ke bru raj masi. Dia dalam dia paj. Itu ha close, arta di close, arta di pynyu pina tngau. Iya, kawan. Itu boleh. Arta yang ngau pynyu pina. Eh, kawan. Eh, dia apa? Jauh. Ini lipstick lah. Wah, kan itu bos lihat ni. Bom jiluan ke bem saya tu. Itu apa dia ni? Ayo lah itu kan. Yang story man ki. Itu tu nyar biang biang senong. Ngong ai ni simple ru iwa iwa sa bi iwa bu si sa. Ucha kam ni ste. Tikat tu kis pinga yang teneh uji mo. Halo senam suli. Oh to bu active him. Pai amai kum ni senam san. Usu kale mai. Berin dia klik bende bende. Rong kejer rong kejer. Pat bu sa cepat ka. Tapi nyar mo dak. Dun le. Tu ha wa bi we. Ta, ak nyar. Yang. Yang, ang. Roll camera. Action. Ya, tau di tau ni. Dia, dia. TV. Dia biang itu ni dok kan. Oh, ada biang.